Haka arpu artrik nai wing arhajar arpulai ki samla puli juga Noston College, West Khasi Hills District kila don benta haka NCC National Cadet Corps. Kila yo ekajing hikai balban pentebet shushu yaladi haka bayade berkarukom zip lining, rappelling, rope knot, bat jummering haka jaka jing hikai kabala tip kumka Kenro Mela Adventure Training Center and Eco-Tourism Jokoshnong Maurang Lang Southwest Khasi Hills District. Ya kita kisah melapuli jangka NCC Noston College lawan ban ajing hikai da uba pilastar nongsit uba de National Mountaineering Climber. Associate NCC Officer jangka Noston College uba Ruben Ker nongrum ula ai kajing ro shiki nong penyat kibala ai kajing hikai ka bashisngi cha kisah melapuli namar balung ba kajing yo jing hikai na kisah melapuli kira yo shibun kijing bentoy hakabaya de pat kanika benta. Oh, karena susah bahala. Bola ini dipakai. Bola ini dipakai. Terus. So, next one ni. Berapa? Ya, banyak banget lagi. Video dia pun. It's like that. Ngis ngukman ya kabang iyo kum kaneka lat ya kabang iyo banwan ha kaneka jaka ha kabang iyo ya kaneka training namataka adventure mah bar haju kapor kam semlong tang namataka adventure ten rai kalong paden namataka ki kenjaban rescue lane ki life saving skill iyo ban land manang ne iyo ban yo idea kumno bangin le lada ki don ki situation ha kabang ide ban yarap ya ki ba don kam ki jing yarap tengi penpau ke jing kublai ru isar ya kaba layo ban ai ke jing hikai namta ini ki kena NCC ke jongi hakaba akan ne kesengi kumta ngi layo jing hikai sibun hakaba dei kumno bangin te ya ki telai hakaba ngi penon kam hakaba ngin hier lan ngin kiu ki mau lan ne kaba dei ki building ki e brok haki por badon kam nang ta susu ngi yo ru ke jing hikai hakaba ngi yo ban le ke ne sip lining te kelong ke bawa pensung tenat ya ngi baro ya ngi ki kena hi baro khoj bat kum ju ngi scam bangin nang yo susu ya ka ba ngin sayo wan biang ya ka ba ngin nang kham tip susu kum no ba ngin penon kam ya kum ne ki jaj training haju por kalong hi kum ke sport ru ha ka ba la don ki kena ki ba skokwa mo ya ka ba kin yo ban fokus hakum kene ke judge sport te kunta kin yo ya ka jing ngis kambo sar long bolak loy ya ka ba ai jing tip lada don kuno kin ja training lane kino ki kin ja competition bat lada dei hakin no ki taro ngis kambo sar long bolak loy ya ka ba ai jing tip ban ngin ngiru ngilong ki bolak loy ya ka ba ngin trilang ya ngis kam ngin sai kendu pat hakui kesngi hakui kepor ban ngis kam ki training ki barang khambun susu ngin nang lawan yo te tang kini tin niat te kulis bunsa ban ngej kam ba pinang la ban kampen yar kampen he susu ya kene ka training ke jongpi ban ngej kam ba pinang la susu banang contribute ha ke society ha ba day berkene ka benta kulis Sar, dari yang jonga di badi ke ban ai kene ka training kene ka por nga pan pau ya ke jing dokumen ka bakrau ka be de ringkat bat kene ka training ke bengi yo hakni ke sengi leng ba da ke jing kan mau ke jong pi na ke benta jonga bangan ai ke ka training hate ke por nga sokmen shibun ha ke bengi yo ya ke ban hikai kini ki samla ki jongi nang ni na po jongka jela ke jongi di kamtam ha ke por nga sokmen shibun baki NCC mo ba pio ya ke bakum ke training ke ba ngayo ya kaban hikai ha kene sengi kane kadai ka sin ka balai ka banga hikai ki NCC mo henry naka benta jong phi na po ka NCC jong ka Noston College ni kadai ka sin ka baningkong ki kumba phila ongin sanang peteng pat ha ki wei pat ki por
ti ngiru ngi nak liang jungar nga kermen benginang yo shushu iki training kenang ba kan long ka kajing mentoi iki samla nemar kanika training ke banging yo experience kam de tang na benta ba nam ta jong ishimet bangin kamai pisa hanrei ka de ru ka wei ka jing hikai ka ba ngin smothu bat ngin syampang ha ka bai de bat ka jing long jing man jong kamariang kumno bangin la ban burom ya ka mariang ka jongi kata gari ka wei nang ta ha bai de bat ka sport ru ngidor ru kanika sports climbing competition di kita ru kuma pina ngi senang ya pentit ndang ila iyo ya kata puar begini iyo ya kapan penong ya ka sports climbing competition na ta habai de rengkat bat kini ki kam jong kini ki adventure mah habai de rengkat bat kini ki kam adventure di kini ki tiar ki bangi pendon kam mentam kini ki de compulsory back adventure di kumtu kumbang layo ban batai kini ki kena samla jungi menta ba ngala batai sepang ka lifetime nang ta gastreng nang ta kini kitiar kiba kila ban kit mo ndei ban ting namar kini kitiar pilong kila peka ki ngin senang yo ru shu kitiar bangin nang la ban nang eye training shu ti ki nong yalam jung kenika thain ko jongi ka bede rengkat bat kenika kam jung keniki adventure sport di nga la don ru ka we ka benta ka ba kumu briu bala don ki experience la don ru ka we ka benta ka bangala iyo ban rung hapo ki kam na ka benta ka kam hapo jongki niki National Institute mo banong instructor tang bangam tre ya kata namar ba ka thong jonga ka banga ngakwa ban ka thong jonga ka banga kwa ya ki samla bangan penmi ya kita ki klur karui berkejat beri ko jongi di ngasjid ya kani ke benta bat ngai ya kita kam ke bangan ngantre herang ngashim ya kani ke benta kolong ba na kaliang jonga bangadon kita ki experience ka bangayo na bar ngakwa ban wanra hang ni hajela lajong hajaka lajong ban eye training ya ki samla khnang bakan long ka jingker khu kan long ka jingman toy nam ta jong ki samla di habai de rengkat kanika kam ke bangi ngile kadai ka wei kalat ai kam ai jam ye ki samla kam da de tang na ka benta bangin shu nang tang hakata ka bangin ye lekai henrei ka de ru kalat yo kam yo jam habai de rengkat bat kiniki central force nomor berobor hi kiniki kus ki army berobor kilong compulsory ki de ban tip ye kiniki hijat kus ken di ngakwa ya kata ke benta ke kumu nong yalam kumu bashim ya kata ke jingkit kli ban hikai ngadon ke jingkermen ba naki samla jungi kinlong kitahi kiban yo jingmen toy naki training ke banga ngai umde tang ba ngan shu hikai ndre kan ta deru ke jingmen toy bat ke jingker khu ye phi te tang kitai kintin kupleshu